Yero itrai parawangan. But ki dear viewers, mentang kwa ban penslam show kwa ban IP ka jing hikai. Ba PE hakini gisni am tang ki jing sniu kimi. Am tang ka pop ka jelai. Noi kwa ban itu ifi ba pihak ban husiar baha bahagini gisni ken mi ru ki jing hikai ki balam le. Ki jing hikai ki ba ki briu ki shim hina ka tin jong blai bat shit khat at khat nang ni nang tai ki shim bat ki hikai ban kring pa ki briuski amshu shaka gospel ga bashisha amshu ga gospel ga ba kolai lut ni ki pop ragi kring hine bat ki briu ki shate maraw yang dihini ki jing hikai bat na du menshwa kal aya jak ni snap shwa an ip hini ga jing hikai bat an itu ipi kani ka jing hikai ka dai shapang baki brium takil apel sapriang bah gini bat ki dan ki parasinran ki bangila hikai mencuaru kila light load na kapap kila light load ni tit jing ketang kila light load ni hendrai menta namar bakim sumar kim sumar gi jing duai kim dan ni ka jing duai ka bari kim sumar bhana kti jong blai menta kila asya hikai hakani ka jing hikai balam le bakani ka dai bagi dan kita ki kenhun gi baong ujisuru udai ukpa snapha ujisuru udai ukpa ujisuru udai umensim bakut kila aweng no ya ukpa kila aweng no umensim bakut bat ki ong dai tang ujisu hot ngimlan ya ujisu kris para bangai durengi isha menta bana ka bible kam shimlan ya ukpa ya kun bat ya umensim bakut but pinlap kini gidi kenja teachings ke bahasa parang ki ong ki cult teachings ki cultic pinlap ba ki cult kile kumno ki ale teng ki kidan ki bagi khat kita ki Jehovah Witness ki baweng no yo kpa o ki baweng no yo Jesus Christ but you mensim bakhud but ki bahikai tang yo kpa kami tu ba para bangat namar belai kani amtang ba kadi ga jingkai bakla pila angat ikini pinum dan syu ga jingim ka ba it ya Jesus Christ pinum dan syu ga jingim ka ba it shisha yo belai wa shisha jama bible ba ka satlat ga jinglong mensim kinum dan syu ba pinjok mensim kinum dan syu ba pinsa mapir pinsa penpriang kini belai ngai tu kini mangala da ya leng ba de shibun ba ki ba ki wan ki briu de ki jingkai lam le ngat ai kendu iki mar khmat marmat rei na aingo eu blai badong sim jong blai prangki jing duai blai ubu begini ada tu apostol Paul mensuaro am dei tang bau ya lap ya ka jing kala ka mod ya ka ma ya ka jing kala ka mod sha ka jingat au Jesus Christ ka bashan rai wa pan ya daru ne kini ki nong hikai lam le ki bara na ka tin jong blai ma hi pai ko mong ong epi kini ki kol kini le ban weng ban yau kpa lani yau mensim makhut lani yo Jesus Christ hang ni gaban hikai mata kiale ban wen yo kpa lani ya umensim bakut bat ki ong Jesus uni ne tang Jesus Christ kila wen no erta isim iwai ar it khat bible nang ni nang tai kim puli ya ka bible kum bakadai puli bat ki hikai kita jengkai bat kala penjat iki babun tengah ban si bang nang ni bang ban keren ya ka jing shisha kam dai shu wan shu snap pat pin i hang ne na ka kam ki apostol kal nam ba ar phau Paul amahang pa wang kum ne ka kam ki apostol kal nam ba ar phau khat ba ar pra wang tu sumar shapang yala de bat shata shapang kata ka kenhun baro ha ka ba men sim bakhut u penlong ya pi kinong sharai ban psa ya ka balang ublai ya ka baula thit da ka snam jong uhi wong no wong atip bahadien kani ka jinglet no jonga kisuri barunar sat bet wong kisuri barunar sat kini apsut padang jong pi kim wong no ngatip nang ni ka jinglet no jonga kisuri barunar sat kini apsut padang jong pi kim da isnai ya kata ka kenhun bat ha padang
na pedang jong pi hiru ki rangba ki nyami ki bayalap ya ki eru ki babakala pen ya kaban ringpa ya ki senran hadin jong ki pen ya ki senran hadin pikir bah senran ni nawakumta tu ya syarai pen wong syarai Jesus wong syarai tu duai dakan maru bajen lais na menmiet ba men singam shim lawai no ban snang ya wei pa wei na pi da ki jingjau mat timentang ai tino e pi hau blai bat hak tien ka jingai e jungu ubala ban ya te ya pi bat ban ai pi ka benta ha pedang baro ya ki balapen khut pa ti pol wong tu da sumar da duai da syarai wong tu ngin ya let ban weng no ia kan ka jing hikai bakala nakaktin jong blai ngakwa ban let mai pi naktin jong blai soba shim ya ka bible jong fi da puli em dei tambang asui kai na puli kan ipin sei kendo ba ikine ya let bang ngabangin weng no ia kan ka jing hikai bakala baki ba ong bau jisuru dei kupa bau jisuru dei men sim bakut kila weng no yo kupa kila wang no human sim bakut ringin ya pet nang ni na gospel yo anis kal nang wakat nyo ngi i hang ni baka shai ba ukpa umdei ukun lani ukpa umdei ujisu umdei ukpa but hang ni pin shai ba pi kini ki cult kiele bet ban wanra bet ban weng bet ngong hini pila da dei tangu jisu mat hang no duai ni pet ni ki hang ni kila bakla sibun ni bau jisu kris uan ban le ya kamon jong ukpa handai kini pat ki kai kumno ki kai de giring pa ki ba ukpa dan chu ukpa de jisu de ukpa hani tungin ya puli ba pinum ngap para bangai kini ki jing kai lam ler ki pala penjat kila penjat kat nongot ki senran ki bangila ya lap macam kila lait do nak pok menta ki yang bersyak ini ni mat sing keren dah jing it bat ong pi kim dan syu so jong men sim lu dan syu ka jing la gospel jan syu ban isnai itu ki ba la ngam ka pop ki sla syu ya lap bet ikni Jesus only ki la ya lap bet tang ban pen pra bet ikni ka jing ya dai yo pa pi kadan ka jing ya dai pi ba han ni kan shai ba to ni let na gospel yo ne sun nang bakhat nyo ya let nam na wong u jisu duai nakabanta laki senran pat ni jingin pat hang ni u jisu duai hanu u duai shala de na u duai shu ukpa hatu umdan shu ukpa to ni pulin ni ya kini ki ai ru u jisu lakran ba ulakmit laki khmat shabanan ba ulong kokpa pat hang ni ga shai kokpa kata kapor kalaja tu pendan buram ya ukun jongme ha uta ukun ru ba uta ukun ru unyo pendan buram yame pat shai bang ne ba uta ukun ru unyo pendan buram yame pi kadan ka jing ekran padangu jisu ba ukpa pi ngidan ngimani blai thau rangi ngimani blai thau ngimdan lai ngot ki blai ngidan tangwei blai ukpa ukun ba man sim ba khut ngiri ban tip ya kata ngidan wei blai henry kaniga jingmayan ba ukpa umdei ukun umdei man sim ba khut kaniga jingmayan hangni takadang ngidan ublay ukpa ulak ban pen i ya ga jing i ha ukun leng bau men sim bakut ukun ukongu yu ukpa leng bau men sim bakut ngidan we ublay kata ga jing mayan pinum la ban batai gani lada pilak ban batai lut ya ga jing long ublay unum dei shu ublay ulang ni ka jing mat ka ni ga jabing jungmi ki jing sutu jungi kinum la ban smau tulut ya ka jing mayan jong pa kun sim kut ka jing mayan ka bau pol wong mentanga wat apostol Paul wong ai i bermut berngat re kata kastingan se i kum bau long
Berngat dari kini ki kuat ban batai sendan. Kini gile tip lut. Ki batai lut gile kumba bat kila kerimpak ki babun. Aman si man keran nian mar. Man si makuk lapan ki man keran to. Kila itu ya let khat baar. Kumba mela ai hu ka bor halor ka dok baro. Pet manu bal ai. Kumba mela ai hu ka bor halor ka dok baro. Baya kita baro ki ba mela ai hu. Pet. Ki ba mela ai hu un ai haki ka jingem bam jukut. Kani te kalong ka jingem bam jukut. Bakin yo itu yami ublay. Maong ipi udan tangway ublay. Handai kadega jingmayan bau dan ukpau kun mensim kut. Ngim dei ban weng kani. Ladang iweng kila kalaka kal kikal kelek ban. Pat ki nyam kal baro ki weng bat ini ki elek bat tek tek ki weng yo Jisu ki Jehovah Witness ki weng no yo Jisu bat yo mensim kut ki yalam tang yo ukpa. Kata ba bakla. Kini pat ki lek no ki weng no yo ukpa ki weng no yo mensim kut ki yalam tang yo Jisu. Kam dei ban long tang. Kani kalong ka jingem bom jukut bakin yo itu yami ublay ubashisha mamihi pat ublay ubashisha mamihi bat ya uji sukres pat uji sukres dal dihi umwang yukupa wong bakin yo itu yami ublay ubashisha tang mamihi bat ya uji sukres ya uba melapa. Kini ki batai ki orang na bau Jisu duai he yo Jisu. Ha ni. Mut kalau jik yu ka bam dan ka bam lak suban yu. Kumno duai he shaladihi kata kala de ka self love. Kata kala long selfish. Ladang nga duai he shaladihi nga duai ngalong kamla ban long kala long selfish ndrai pi ka jingit ka penpau habadan ka community ma. Kajik ngalak ban penpau badan woi ubri ngamlak ban penpau haladil dihi bangan it tang haladihi. Pi ukpau penpau kajik yo ukun ukongu buram ukpa. Penpau kita kadang gal love relationship. Hapadang ukpa bukun lang waman sim bakut. Wong kumni wong kani tikalong kajing imbakut bakin yo itu yami ublay wasita sisa tang mamehi. Bat yo Jesus Christ ya uba mela pa pan. Pi habdan bapa eu Jesus Christ badoi dei ukpa bapa eu Jesus Christ kila bakla kila lamler gini mino si kitu ki semran pat si ika bapila lek macam sha pila light lu nak apa pila light ni kitu ki film jaklian pila light na kitu ki jing ti jing sang pila let pan yalap ru si ki serok ndrai mentasano pija film dan bor show pila sha ikai ni jing bakla hadu bapiwan ban atak. Ani nga kerpat se nga iye jefi nga duai. Naba ngala pendan buram ya meh ka pertaipan. Ngala pendap ya kata ka kam ya ka bamela ai hanga ban le. Tementa ku kpa. Tu pendan buram ya me mamehi yanga. Lambat maladi da kata ka buram ka bangala dan batme menswa. Balalong ka pertai. Ngalapan pau ya ka kerteng jong me hakita ki briu ki bamela ai hanga. Pat wong ngalapan pau ya kata ka kerteng jong me. Hakita ki briu ki bamela ai hanga naka pertai. Ki jong me hi ki long ti mela ai ya ki hanga bat mela bat kila sumar ya ka tin jong me. Mentak ya tip bagi ege baro kiba mela ai hanga kilong name pat kuran bat syai Jesus Christ namar tip kini ginong hikai lamler kin sapen kumar adau nidan ka ktin para bangai namar kita ki ktin kiba mela ai hanga ngal IT haki kite kila pediang bat kitip sisa bangala mi no name pat wong ngala mi no name kani ka diga jingmayan wat ngar nganung lak ban batai ya ublay baulong kumnu pi ngan pen pi ngan pen pi let shaying kajing mayan ngimla ban batang nir tama let shaying pet ya utu uksai telai thatjan utu telai thatjan tu barban bat pinlap hang tu pindawen ya utu telai thatjan udan lai teligi ksai lai teligi telai red bat ya kini gi lai teligi telai red latte lang
haju bat ki khat ya u telai kim ji khat ki telai so tu batang ha ka perthai ru ngila ban so tu hoi ngamla ban batai u blai yang i ban batai let bolong telai red pelat rengi i ka manifestation bakala bandan ni ka jinglong kawai ladadan lai teliru ladadan lai ngot ru pi ngong sim bian let mentale akan ni eksperimen sim ya u telai thatjan tu telai thatjan pin salap ngala de ble ekta pin salap badan lai teli kita lai red bat kita lang haju bat pim ju khat chu ye kita lai pi khat ya tu bala te lai teli utalai bat ka tien jong blai ka keren nak Ecclesiastes kong utalai balai but ukam scam sapuli hi na ka kitab Ecclesiastes ndrai kini ki wengno nang pi gide ki kal ki basher khaitam pikiwan bani kai gini gijing kai bat pin saklumar para banget puli naka Ecclesiastes la naka mambakla ma kadai kalnong ga ba khat ar tharai kalnong ga ba khat ar naka ba khandai kumta para banget tang ba pin salap buang utolai balai but tongam la ban kan mau thik ya khat mrei ga dan ka tin Ecclesiastes wong bau telai balai but ukam scam pi balai kita lai teli untuk telai ni tu balai kita lai teli balai ki beri kita lai teli telai ha ba unlong wei telai bas scam man that jan ki pi khat eu utelai pim khat chu ki telai ni ru ni dan ukpa ukun umen sim bakut bat ngem ong ki balai ni ong wei u balai nadu kitab Genesis pinlap ba Genesis kalau nang ba ningkong khat ba arpun riu pan ni dan uai ublai ula amru let's say sekani kat khat kitab Genesis nang ba ningkong khat ba arpun riu ublai ula amru tungin ya thau ya ubriu haga dorjongi hibat ublai ni dan uai wong tungin kadai ka plural wong kham tungan ya thau wong kumnu wong ublai ula am tungin ya thau ya ubriu ha ka dorjongihi syair ta ni dan we ublai reu dan ukpa ukhun bak mensim khu wat bakla ta na do jutang ga barem wong tungin ya thau wong yano khani ukuran ya mensim bakhut bat ya Jesus Christ tambah kilang we ublai wat weng no wat hikai bakla na kata kadau bau Jesus Christ wong kumno wong ngala pendan burom ya mi ka perthai ngala pendap ya kata ka kam ya ka bamela ai hanga bangan le pet kat khat ka basan ko timenta ko kupa tu pendan burom yang ya mi tu pendan burom ma mi yang lambat maladi da kata ka burom ka bangala don bat mi menshwa pina du ka basan shwawan sanggan rim ka perthai uji sudan bu kupa nadu hapor basan ya ka perthai ru pilap ya kan ka kitab Genesis kalau nang ningkong khat ba arpun riu ba ublai ba ukun udan lang ba ukpa takada wong ublai ulong tungin ya thau ya ubriu ka dorjongihi pi nadu pinalet naga Genesis kalau nang ningkong khat ka ningkong ong hakaba ningkong ublai ula thau uni ublai lada pisu puli haga Bible kasi pistu tang ublai hendrai ha Bible Hebrew ki ong Elohim sepet Elohim kadan ka plurality tu kini gi basau tu grammar mut kadan ka jingbun pat ha uni we ublai ni dan we ublai de kadan jingbun pat kadan ka plurality Elohim ki ong kadau para bangai amban susi ban hikai no naga media mata ban pinlat naga jing sya hikai bakla wong ketukat bakat pra wong kumba mela pha yang asya perthai kum tangaru mala pha yaki sya perthai pet kumba ukpa upha yela jong khun sya perthai kum taru Jesus Christ upha iki senran jong sya perthai pi la dadai ba umdan ukhun ba ukpa ublai jong i ulong kum kitu bahikai kini umdan ka jing it bat kini gi beri pin pet baki hikai kini kim dan sya jing it dan kim dan ka jing it namar mulai kinget ya ka jing hikai lam da ki kwak ban ring pa sel di om sya kata ka tin ga jong ublai ga basisha tin ga banta jong
ti nakabenta jong kihi ngapen kentang yalade bakiru kin yalong kibalayo pentang khut pen kentang khut da kata ka jing sisa lam ni ngam kerpat tang nakabenta kini hi hindrai nakabenta kitaru kiban ngai hanga da ka ktin jong ki babaro kin yalong shitli kum mame kukpa bat ngapai baro kin long shitli sngap hai kan ktin baro kin long shitli shai ba wong no lim ni ngam kerpat nakabenta babaro kin yalong shitli lani kin yalong kawai wong kin yalong shitli ni kin yalong kawai kum mame kukpa bat ngaru hame kiru kin yalong shitli hangi pat shai ba pat hai kan kat wong babaro kin yalong shitli kum mame kukpa to para banget ngi long kawai ho kres pi ki bapat kan video langam itu ifi dan ki bang itu ru dan bangam itu ru ngi long kawai hau Jesus Christ ngi long kawai hau belai te kala se ketaban long para banget hot kala ban long haka ba kenja man sip kalong bat ngan ong ifi ba manga ngam dai mapi manga ngadai baksan swear kidan hangne ki banget ho Jesus Christ syam ong gitu ki bampat nget ki basunget kan yang ong ki banget syam Jesus Christ ha Amerika ha Afrika ha baro ki we ki jela jong India keleng satlak ke perthai Jesus Christ ong bangin yalong shitli kala se banlong hot kala banlong hendrai ngi apher para banget pi phim dai am baksan ngam dai am mapi pisai daki paulak mot ki banget kim dai uju pi kani ka jimayan joba jing balak banlong shitli hangi ru kalak banlong bau kupa ukhon ba man sim khot ilong shitli ukpa ba ukhon gilong shitli watla ukpa dai ukhon dai ukpa man sim khot dai ujisu kalak banlong pa hangi sai ba gong no babaro kin yalong shitli kumame kukpa hanga pat kumame kukpa hanga daka ktin jongki babaro kin yalong shitli kumame kukpa hanga pat Jesus Christ su habau upat Thomas ru okay simba nak pai kan ga verse ke ba ki gini ki oneness kini ini ki oneness Pentecostalism kan pensyano na iki yo jing kai kinong yo jing kai na Bible re ki yo jing kai na kita ki oneness kala dai ga bahikai bakala ba bagi ong kumne ki ong kumno ki ong hana bau namar bau Jisu ong ya ya ong we ong yo Thomas ong haba me la i nga mai i yo kupa ong Jisu Kristus kita mala i nga namar Jisu represent wan ban pau kupa yo na kata kata ki simtiak ini we verse bat ki pen kala ki ong ba Jisu de kupa ring isya ni babaro ki nyelong shitli kum mame ko kupa hanga ngaru hame pat wong babaro ki nyelong shitli kum mame ko kupa hanga ngaru hame bakiru ki nyelong shitli hangi pat insai long listen shitli how blai kum mame ko kupa hanga ngaru hame bakiru ki nyelong shitli hangi bakata ka perthai kan yo nget bala pha mame hanga pat bakan syai ba bala pha khamweng yo ku pa wong ba me mela pha ya ai ka burom ya kata ka burom ka ba mela ai hanga ngala ai haki bakinyo yalong shitli kumju kumbangi yalong shitli manga haki bat ma me hanga pat syai ba kan ka de jingmayan te para banget pimla ban so tu ban dor de jing mot breu what ele ban ong ba pintip lat you blay wa khra pala ngis tip what wang shu what le ban batai start pila yalam baklai ba bun kila jot gimen simenta kim poi shu ska jing shisha kila shu bun tang ban ya dibit dan po shu ban la yalap sigi ba di drop sigi ba dikia si ba auria ba klem pila shu blin ban dibit ban concentrate tang ba pinyo ban kering pa iksenran jumpi kala ka ba mutno anrei ka jing jot ka ap yapi pai kong no kokpa ya kita ki ba mel ai hanga ngakwa ba ka bangadan mga bakitar kinyadan ringkat bat nga bakinyo khmi ya kata ka burom jonga
ga bemela ai hanga na bamela I yang a mensua ka ba pensyong nong rim ya ka percaya bat mala I kadang ga jing I nganong fi ublai jeng I ublai ga jing I la da dei tang Jisu marwai umla ban long ka jing I hendai bagi dan kupau kun mensim ku bila ban pen I ga jing I pistu para bangai kan pen I jing I unu la da pidan tang marwai kata kadai selfish self love takadau ublai ulah tahu ini bagi long hak community ban bun ki beri bagi ni express ka love kini ki alap eu tu Jisu bam dei nak tin jong blai ubam dan jing I ubam la ni pat ki alap da way pat u Jisu bat ong Jisu ni ki alap da way pat Jisu pol la da maham wong la da ki wan ban alap pi ya ka way pat ka gospel long bala tim ti pol wong nai ko kepaya kita ki bamel ai hanga ngakwa ba haka banga dan manga bat kitaru kinya dan rengkat bat nga bakin yok khmi ya kata ka burom jonga ka bamela ai hanga na bamela I yang amen shwa ba wong mela I yang amen shwa ka ba pensyong nong rem ya ka pertai ko kpa ba hak kata ka pertai kam shimla itu ya me pan kini gidei na ka pertai na markim itu yo kpa kini ki bahikai lam ler kim itu ukpa ko kpa bahak kata ka perthai kam shimla itu yame rei ngala itu yame bakini ki la tep bala pha mami nga bat haki nga pentep ya ka kerteng jong me bangan yai pentep bakata ka jing I da ka bamela I nga kan yo long haki bat mangaru haki pa ni dan ho ni dan ka wei ka kerteng jong Jesus Christ haka barok ki kok siu gendam utulit plaba Jesus Christ long turai kada isya kata hanroi ka Bible pat kamweng ya ukpa bau ukpa udan benta u mensim aku Jesus Christ upa u mensim aku ukpa ru u mensim aku bau Jesus Christ u ayu mensim aku ya ka pertai ka sya ya Bible wong ukpa pa yu tau u nong pentengan ru kadang ka jinsya ka jingmayan pinapet ka pertai ru pi ya ka mo kalak banlong haka different form sama kam dei ka ju uta dei ka ka jenhau kam dei ka gidan la ka jong hande ublai ulah tau ya kata ka pamayan bagi melak ban medur mo ulah tau mau pi gitu ki lightly ki telai pila scam ding hindri ka bas scam tam ka de gani kti jong le pina puliam para bangat da pilat si saya ka Bible pino melak ra hang nong no bagi wen yo pa pindah puli ya ka jing pan pau ngala dak puli ngala dak sos kani pa ngin puli sana ka city Filipi pa kal nong ka ba ka thot ka basan tong ini puli Filipi san ong tu yo ya ka ni ka jingmut happy ka ba longru how Christ Jisu ubah haba ulong hakador ublai pan udai ublai Jisu udai ublai balong hakador ublai shimla nyau ya ka ban long marengkat mau blai ban handrai ula pen sudah ya ladi udah shim ya ka dor meraw ha baula jalong ha ka jingi serim briu ti ha bala shim ya ha ka rukom ku mubriu ula leret ya ladi ha baula jalong uba kokmu buat hadu ka jingyap ban ka jingyap kading penaken nabakum ta ublai ulah kentiu dan kamte hapar bau Jesus Christ ulah yap dan kam bau ublai kupaun kentiu yu pa mesim aku penmi pat yu Jesus Christ lagi bayam la kentiu yu bau la ai ya kata ka kerteng pat manu ba ai kan ka kerteng jong kupa bau ai ho kun nabakum ta te ublai ulah kentiu yu bau la ai ya kata ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro bah kata ka kerteng Jesus Christ ka kok si baro kan yo dam krop ki jong ki bah ki benang ba ki jong ki bah ka kendo ba ki jong ki bah po ka kendo kan ba bau telit baro pla shena bau Jesus Christ ulong utrai ya ka ban pendan buram ya ublai ukpa ani ka syai bang bau pendan buram ya ublai ukpa oh ya ro utrai pina pulis para bangat penlet por ya Bible what shoes ngat balai pinsa siapan jingkan mapi ngausi sisa ngasngau kia ka mensim na marba kini ki bala mansha ki bala latlut ki lach kini ki jing hikai bakala tipi kini ki no hikai bakala ki pet ki weak point of fi hangno aba pimdan ka jing trai ude mensim baman ne trai
utrai kan ka jinglak lam ler ong ni. Para banget husiar. Pilak ru bau Jesus Kristus ukuran bau ulang kalenti syakpa wang along kata kalenti bat ka jingem bat ka jing shisha pet hang ni ka ha kat ka ba nyo kal no ka yo anes kal no ka ba khat sa wang no u Jesus ya tu au ngalong ngau balong kata kalenti bat ka jing shisha bat ka jingem di amdan ubawan ha ukpa ngi hapan let le bau Jesus Kristus ukpa ulak bu kata kamu amdan ubalat gospel yo anis nang makatsa at kat bakad Jesus to yo tu u nga ubalong kalti barka jing shisha barka jing md amdan ubawan ha ukpa hanrai tangdanga lada pila itu yanga pinda itu yo ukpa pan hawang itu yo Jesus Christ itu yo ukpa ro upele ulang ha u kotrai to pen iyo tau kupa hangi te ka biang yangi Jesus la itu ha u ngalalong slam kata pat mempat itu yanga ku Philip jaru balayo i nga ulayo i ya utau kupa kumno meong mamami to pen iyo tau kupa hangi memnget hanga ngalong ha kupa bat utau kupa hanga pan kadege jingmayan ong pi lada kila iyo Jesus ki iyo kupa ukpa uman chaka pertai ra upa yo kun ban pen i pi ya ka jinglong jong ukpa u represent ya ukpa udan ude ublai jisu ude ublai pan wong memnget banga ngalong ha ukpa pa khamong bangalong ukpa wong ngalong ha ukpa lada u jisu Kristus la ban ong ngalong ukpa dai wong ngalong ha ukpa pa kasai ba utau ukpa hanga ba utau ukpa hanga kita gikentin hi bang akren manga happy ngam kren aldi handai utau kupau basyong ne hanga pan uhi ule ya ki jingle jungu tunget yanga bangalong ha ukpa bat utau kupa hanga lamda kata kumta tunget yanga tina kata ka benta ki jingle hi shisha na ong happy ubanget hanga ya kita ki jingle ki bangale manga utar unle bagi bakam kraw kini unle namar nga ngan salet no mga sya utau kupa jonga hallelujah kam weng ye kani tik ai kairu bapin pan ha kerteng jonga ya katangan le ba anyo pendan buram yo kupa ukamong bang ade kupa wong bang yo pendan buram yo kupa ki long kawai kumbang batai menne ukpa ukun wong piru penyo long kawai kumbang ngalong kupa baru kupahanga mene pila puli gospel yo kana lada pipanya ka ikeiru nanga ka kerteng jonga ya katangan le amen ya ro itrai bet ka shai pila ban shim shibun let senanga kitab jing pen paulet kulihi la bun nanong pi ba ngidan ngimlen yo kupa ngimlen yo kun ngimlen yo mensim ko nrai ngidan wo blai Pidan gidan tangkan ni ka limited mind ni mak basau tu you play ulong ka jimayan ong ka mystery nado ka gospel you honest ka baningkong tukat ka baningkong ru wong no wong ka ban meningkong uladan uktin bat utau uktin uladan bat ublay bat utau uktin ulalong ublay uni uladan hakaba meningkong bat ublay pen hakabathaw ka perthai mene wong tungin Genesis let biang stu nikong khab ar punri wong tungin ya thaw yo bri ha dor jongi hi khamong jongna hi wong jongi hi reu de we ublai da u la long ki ai baro bat klama u shim la long ka ai ru ka balalong ha u la don ka jingem ba kata jingem ka long ka jing shai hibri ba kata jing shai ka shai ha ka badum rei kat kabakum kabadom kam pediang yang kata tong ini puli kan ni kat kabakat sa wong no utau kutin ula kenjado bat ula syong sa pedang jongi bangi layo kmishan ya kaburom jongu kaburom kabadakat ka jong ubala ka marwai na ukpa pen syai mati para bangat senang no opinion kini kim puli let ikat kisim tanat ikat kini ikal kipen kalalun pingpet si kitab jing pimpau kaju
Keten naka yo anesu pinapuli wang utau ba len yo kupa ba yo khun pi len no yo kupa ni tenam taka buram jong play nga sa ai shu ka jing kai ka ba kham jong an sa shimlut it khat bible baro yakini ba pin shai ba pinum sha yalam bakla yakini ki suri kops ni lang berat bala penjak nang wi ada nang pi barang yo saw ya ni klitin kala ka ba mut no pachwa pach gi so pintip kuno pintip lagi so kim dan so gini kin krimpa am show Jesus Christ ba shishan rei show Jesus Christ ki ba shu ba ki shu thau hi pakam dan shishan kat ni ka jat ka perthai ki le ban krimpa ski jing ka ki kim let ban yalap ski ki jaka di drop ngami i begin let ski jaka ki ba shong ki kitam begin let yalap ya gospel ka ba shishan ba ki beri bin yo like lu ki bun stang ke jing ni ki bun stang ban kumnu ban pen ngop no i ki bal anget tu kala jate para wa kini husiar long ki basara la pindan ka jing duai jing sarai pinumla ban so thu ini ki tinjong blai ba pin sasha ngong pi wat ki bal ayo jing pendiam ru la da kim shong ban duai shan shong sha jing et kim duai ha ki tinjong blai kim ya do man sim ban kum ki pin ngop ba ki ni jing kai bakla ngala i wat ong ba khlan ngar ngala jangok para bangai bukan man pun wai ka jing kai rei ai ngo ngala dia ska jing duai ba beli ula pensyai gini jing kai bakla ba lam ler ha ka kertang jong Jesus Christ wa Nazareth da spread kan ni video spread ba finya like fin subscribe ban pelat sibun kan ni jing kai lam ler ha ka kertang jong Jesus Christ wa Nazareth na ka bentang ka buram jong kupa da ka bor jong men si makhu yaro yo try nakwa ban peniru sa shisin bapinum bakla pen bangidan ukpa khun men sim khut gospel Matias kalau nong kabalai na markat banganang pulim tang men sim bleu pun pa kalau nong kabalai kat kaba khat san ter yang ini pen wong no uji suti ulai tu uluang ha u tu sya menta na bakum ni ken kalong kabadai yangi ban pendat ya hak baro anda kumta ulah syai'u jisu te ndalapan baptis yu ulah kiu no kumni nak hakmiru lapli ki penang yu ba ulah yu iya umen sim ublai pan udan umen sim udan Jesus Christ umen sim blai ba udah hiar kum kaparo bat udah wan ru hakmiru kaktin naki penang kada uni ulang ukhun janga uba ye yu bang asau ba pi udan ukpa na wi uba keren ya kani pi iya umen sim bakhut amne kata kadega jing shisha para mai dan am taka buram jong try yaro yo try ku blai shi